Ki pulit ka East Khasi Hills ki la kem noh ïa uwei u Home Guard volunteer hadien ka video kaba la saphriang, kaba pyni katba u dang dawa pisa haduh 15,000 tyngka na kiba wan shangkai na Assam, halor ka jingkynnoh ba ki la pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ ñiah kali traffic rules. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 26 tarik Nohprah 2025, hadien ba une u Home Guard uba kyrteng u Reganson Kharlor, 35 snem rta, uba ïarap pynïaid kali ha Madanrting Traffic Branch, u la pynïeng ïa kawei ka Maruti Suzuki 800 car, kaba don ïa u number AS01F 1460, ha kaba la kynnoh ba u la byrngem byrsit bad kren da ki ktien khlem akor ïa ki briew kiba don hapoh kali, bad dawa pisa haduh 1 lak tyngka. Hadien ïa kine ki briew kiba don hapoh kane ka kali la ïalam noh sha jaka ïeng taxi ha Madanrting, ha kaba ïa ka pisa 15,000 tyngka ba la dawa be-aiñ kum ka kuna da une u Home Guard na ki arngut ki nongshong kali, la siew sha u hadien ba la sei na ka ATM kaba don marjan. Kane ka kam be-aiñ jong une u Home Guard ka la paw pyrthei hadien ba la sakhi ïa kane ka video ha YouTube, ba la thep da u Karan Gola XP, uba dei uwei na kiba ngat ha kane ka apot bad ïa kaba la pynsaphriang ha ki rynsan social media, da kaba kynnoh pyrshah ïa ki pulit ka Shillong halor ki jingbyrngem byrsit, jingkren da ki ktien khlem akor, bad dawa pisa haduh 15,000 tyngka namar ka jingpynkheiñ ïa ka traffic rules. Halor kane la mudui da ka suo motu case, ha kaba la kem noh ïa une u Home Guard bad la weng noh syndon ïa u na ka kam, bad yn sa ïalam tian bishar hapoh ïing kashari, ong u Superintendent of Police ka District, u Bah Vivek Syiem, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 13 tarik Kyllalyngkot. U la ong ruh ba ki pulit ki la dep ban phone ïa kine ki briew kiba ngat ha kane ka apot ba kin wan batai ïa ka jingjia khnang ban buh jingthoh. U la ong ba ïa ki video CCTV ruh la dep ban lum na ki katto katne ki jaka ban peit kumno kane ka jingjia ka la jia. Ka tnat pulit ka East Khasi Hills bad ka Shillong Traffic Police ka la ïai ban halor ka jingaiti ha ka jingshakri na ka bynta u paidbah bad ka jingbat skhem ïa ka nongrim ban khanglad ïa kino kino ki kam dawa pisa, ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor ne kano kano ka jingleh tohmet, u la bynrap. By one Karan Gola XP by this name, and it was circulated in other social media platforms, wherein allegations of Shillong Police was alleged to have threatened and extorting the occupants of a vehicle, and that a fine of 15,000 was taken from them. This video went viral yesterday, the 12th of January 2026. And following this video, an inquiry was made, and the following facts were ascertained. The individual was identified today as Reganson Kharlor, 35 years. He is a Home Guard volunteer posted at Madanrting Traffic Branch. And on the 26th of December 2025, at about 9:35 a.m., he was on clamping duty in Madanrting sector, and at that particular time he was near Sawlad. The vehicle which these occupants were travelling in was a Maruti, white Maruti 800, bearing registration number AS01F 1460, and this was proceeding towards Happy Valley. And while driving past him, it almost dashed him. This Home Guard volunteer then gave chase on foot and also took a ride from the scooty of a passerby and intercepted the vehicle at Happy Valley Bazaar. He got inside the Maruti 800, and thereafter all these abuses were hurled at the occupants. He had threatened them, and initially had asked for 1 lakh, and after constant pleading by the occupants, the amount was actually had come down to rupees 15,000, and two of the occupants of the vehicle had gone to the ATM at Madanrting Bazaar, and 15,000 was paid to him. This was not reported to the traffic branch, the in charge of Madanrting Traffic Branch, nor to the staff of Madanrting Traffic Branch, and this had only come to light when this video was circulated yesterday. Following this inquiry, a suo motu case has been taken up vide Madanrting PS 8/126 under the sections of 308(5), which pertains to extortion, 351 for intimidation, and 352 for abusive language of the Bharatiya Nyay Sanhita. And the Home Guard has been arrested today, and he has been removed from all duties in the district and shall be produced before court today. The victims have been contacted and they will be appearing before the police for recording of statement, and investigation will proceed to ensure that we charge sheet the case at the earliest. Phi, ka jingong jong u hi u ong ba kane ka kali ka la jan ïuh ïa u. Hynrei ba kan dei ba ka ïuh ïa u, te ka mut u don, ngi kumba ngi i ha ki CCTV cameras footages ngi ïoh, u don ka handset, u la dei ban pyntip sha ka branch. Bad kam don kano kano ka jingmynsaw ha ka met jong u. Te kata kaba ong ba kane ka kali ka tynrah ïa u, lehse ka la ïaid stet ne ka la jan dei ïa u, hynrei ban ong ba kan tynrah ïa u ba un dawa haduh 1 lak hi, kata ka la long be-aiñ ba kam don nongrim ruh. Em, kata ka dei jingshisha hi, ka long kane tang da ka jingleh jong uwei u briew hi, ka long ka la thad ïa ka police department, hynrei ha kano kano ka organization don hi kine ki sohpud hi kiba ngi dei ban identify bad ngi dei ban weng ruh. Bad ka STP kam long hi da satia kumta hi. Ngi dei, we are committed to public service and ngi long zero tolerance ïa kano kano ka kam be-aiñ. Mynshuwa hooid, une u la don bad ngi mynta la don kumba 13 snem eh. Bad la don bynta kaban kem hi kali bad drugs hooid. Em, ha katu ka sngi hi u don marwei bad lehse ba kin da ñiah stet ruh ne kin da jan rah ïa u ne salute ïa u hi, u la dei ban pyntip sha ka branch. Bad ha kane ka bynta ruh ki la don hi ki officers bad ki head constables ban dei ban daiñ kuna. Te ma hynrei une pat de na ka duty pat de u la shim kabu pat de ban dawa pisa shimet hi. Em, ka CCTV ka long kumne, ka CCTV hadien ba ka la don ka jingjia pat de ngi sa hap, ngi hap analyse hi, kam dei ba u briew u peit ka CCTV baroh shi sngi hi. Te ngi hap peit hei ka jia, hei ka jia nangta pat de hei ka CCTV ba la lap ka jingleh jong u briew. Hi ka dang don ka inquiry bad ngi la register case. Nangne shakhmat ngin dang tohkit shuh shuh la u don kti ha kiwei kiwei ki briew, ki briew kiba la ngat ha kum kine ki apot hi ki dei ban wan shakhmat hi. Bad kawei ruh ïa ki briew kiba wan nabar hi, nga kyntu kynpham ïa ki ruh ba ki dei ban phone hi ha ka number 112, te ki don kano kano ka jingkynduh kaba long kum kane hi kaba pynphlem raiñ ïa ka district police bad ka Meghalaya Police baroh kawei hi. Kawei ngi la instructions hi kaba kin maintain kata ka discipline, kin nang ban burom ïa kiwei, ka rukom kren ïa kiwei ki khamtam, da dei la ki bakla ruh ka donkam ban don kata ka decorum ban ka kren ïa ki da ka akor. Kaba ar pat de, kin ïaid beit kum ka aiñ hi, kim leh kano kano, dei ki leh kano kano ka kam be-aiñ hi, te mut ki la ngat hi ha ka aiñ. Bad ngin ym spare ïano ïano, kumba ong mynne hi ki don ka zero tolerance for corruption ne extortion. Te ïa kata ngin bat ïa kata, bad ngin pyrshang beit, ngin nang ïai pyrshang beit ba ka Meghalaya Police bad ka East Khasi Hills Police bad ka STP hi ngin ai kata ka jingshakri shuh paidbah bad ngin maintain kata ka discipline bad ka decorum. Sir, please sir, थोड़ा सा आप fine, fine lakh लाख है, कितना फाइन दे सकता है बोलो? अच्छा सर, सर, हम बात बोलो, बोलो। रुकिए सर, बात नहीं नहीं बोलो, इधर मैं कितना दे सकता बोलो? सर, हम लोगों तक नहीं, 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 सर, सर, थोड़ा सा बात, सर, सर, थोड़ा सा बात करके छोड़ बोलो, बोलो अभी। सर, 1000 रुपये जैसा हम क्या बोला तो? सर, 17 करवा दूंगा, सर। 17 अभी का अभी? हाँ? अभी का अभी। सर, मैं, सर, वो बोलिए। लाख का फाइन भागने वाला। ओए! ओए भाई! lakh lakh का फाइन देना मैं। भागता है। वो भी कार है, थोड़ा दामी गाड़ी होने से भी अलग बात है। किसका गाड़ी है? चोरी का? चोरी का? नहीं, नहीं, हमारा है। हम लोग कहाँ का आप लोग? सर, हम लोग सिलचर का है, हम लोग को पता नहीं था, हम डर गया। क्या मतलब बोलो अभी? फाइन देगा ना, क्या करेगा बोलो? Sir, please sir, थोड़ा सा आप फाइन लाख लाख है, कितना फाइन दे सकता बोलो? अच्छा सर, सर, हम रुकिए ना, बात बोलो, बोलो। रुकिए सर, बात नहीं, नहीं बोलो इधर में, कितना दे सकता बोलो? सर, हम लोग तक नहीं, और लिखिए। नहीं, नहीं, सर, सर, sir, थोड़ा सा बात करके छोड़ बोलो, बोलो अभी। सर, 1000 रुपये जैसा। अच्छा, कितना लेना है सर, वो बोलिए। लाख का फाइन भागने वाला। तुम ड्रग्स फेंक दिया, गांजा फेंक दिया, क्या मालूम? नहीं, नहीं। नहीं, भागने वाला ऐसा केस डालेगा। क्योंकि हम लोग रॉन्ग साइड में शायद घुस गया ना। नहीं, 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 नहीं। तुम क्या कर रहे हो? जल्दी बात मत करो। तुम फाइन देगा तो जल्दी करो। रुकिए सर। नहीं, नहीं, नहीं। हम देगा sir, fine देगा, फाइन लाख देगा। लाख का फाइन देगा तो दो, नहीं देगा मत दो। 1 लाख रुपया फाइन बोला था। सर, 1 लाख रुपये तो कितना दे सकता है? नहीं, भागने वाला ऐसा कितना दे सकता है बोलो? सर, 5000। Hey, 5000। Sir, उतना हम लोग हम बोलेगा? पैसा आएगा नहीं तो मार खाएगा आप लोग। सर, बोलेगा सर, एक बार? नहीं, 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 सर, सुनिए। थोड़ा बात कर लेते हैं, सर, हम लोग सामने। 5000 देगा। सर, मंगवाते हैं, सर। मंगा तो मंगा, फोन करके मंगाओ। सर, थोड़ा सर, हम लोग फर्स्ट टाइम आया था। फाइन देना तो दे दो, नहीं देगा तो बोलो। 5000 नहीं होगा। सर, 10,000 कर दो। नहीं होगा। सर, 10,000 के ऊपर तो देगा भी नहीं कोई हम लोग को। मत दो, मत दो। हम बोला देगा। ठीक है सर, गलती हो गया सर, मत दो। माफ कर दीजिए। मत दो बोला ना। नहीं दे सकते तो मत दो। Sir, please sir, मत दो। सर, हमको भी पता नहीं था सर, हम मत दो बोला। हम डर गए थे sir. Sir, please sir, हमको थोड़ा भी नहीं पता था सर, डर गए थे हम लोग। क्या, गाड़ी जाता ही नहीं? सर, थोड़ा खराब है सर। अब 10,000 तो दे पाएगा सर, 10,000 नहीं होगा, 10,000, बार बार मत बोलो, मीडिया को बोलेगा अभी। नहीं सर, ऐसा मत कीजिए सर, हम पढ़ाई लिखाई वाला बच्चा है। बोलो। सर, उतना ही है सर हमारे पास, और हम लोग सर स्टूडेंट है, हम लोग ऐसे ही आए थे घूमने सर। आप लोग देगा तो दो, ये हाईवे निकल गया, नहीं देगा तो बोलो, हम सीधा थाना, सीधा। सर, इतना पैसा भी नहीं है। ए, तुम हल्ला मत करो, तुम देगा तो दो। हम जबरदस्ती मांगा? नहीं सर, गलती हो गया, ठीक है, मान रहे हैं, तो गलती सही नहीं, मत बोलो। भाई, 10,000, 5,000 तो हम लाइन कर दो सर, एटीएम में जाना पड़ेगा। नहीं होगा, पहला कितना? हाँ? पहला कितना देगा वो? सर, 10,000 ही है अपने पास। नीचे। सर, रुकिए, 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 सर, रुकिए, रुकिए। बार बार बोला। सर, रुकिए। थाना में जाए तो उसको पा जाएगा। ना, ना भाई, 10,000 ना मानो तुम्हें। सर, 15,000। नहीं होगा। नहीं, नहीं, मत बोलो। अभी फिर से बम बुक हो गया। सर, उतना पैसा वो नहीं है ना, नहीं यार। मत दो, मत दो। साफ, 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 साफ। देखो, पूरा तरफ के आपको। सर, हम डर गया था सर, हमको कुछ फाइन देगा कि नहीं, नहीं देगा, बोलो। सर, जितना है उतना ही देगा सर। 15,000 दे सकता है सर। कितना दे सकता है बोलो? उतना ही है सर। लास्ट कितना दे सकता है बोलो? ये थाना सामने में। सर, 17 करवा दूंगा सर। नहीं, 17 अभी का अभी। हाँ? अभी का अभी। सर, मैं रखिए पास रुको। ये एटीएम का। कहाँ जाएगा तुम? बाहर जाएगा सर। कहाँ जाएगा तुम? सर, 10 मिनट लगेगा, उतना जल्दी तो नहीं होगा, मैनेज करवाना पड़ेगा। चल, थाना में जाओ। नहीं, नहीं सर। सर, नहीं, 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 हमको क्या खराब सुनेगा नहीं लोग? मंगवा रहा हूँ सर, 5 मिनट रुकिए। इधर बैठो। सर, 5 मिनट।